Usiem ka hima khairim u Dr. Balajit Singh Siem ula IT ya kasanat ha usodar ka raj maulam urang ba mani maupat haga jingalang menta ka khat nyau tarik kala lingkot arja ar pausau haga jingalang kerku ke balalong haga shnong maulam haga niga sngi la sakhilang ubasan ka raj mauli ki sordar kirat ka riwar mingi bat kinong shong shnong ka raj maulam Usiem ula kerku kerdo baka raj maulam ka badang bat dang kso ya ka jinghikai umen barim kanang penskhem ya kane haga nyam karukom kasan syar kariti dustur. Ula IT ya kasanat ha usoda thamai uba mani maupat hakmat ki patba hakani kasi hakajing sakhi ki babun balang. Un san syar hok banpet ya ki kup shiliang sem shiliang nakabenta kabet kabiang karat baro. Shwa ya kane usodar uba mani ula ong baka san syar khadar ha ukasi kadai kababhatam hadu ba chairman ka drafting committee ya kariti san syar kari u Dr. BR Ambedkar ula menjur ya kajing yaksat uba JJM Nichols Roy. Ban penkop bor haka sek schedule kariti sansyar kari. Kongkli banpai berkemi berai ke sansyar kada ke belum hok om pedeng jonga ulundo kibasan kare mali kane kajinya sansyar kadar jongi halaki sinong halaki it halaki hima halaki than halaki ilaka ni wan bet na ka bor bangi pat ka sik sidul te lengba kini ka sik sidul ni dan pa em jongi tiba klantam hakane ka sansyar ka kadar jongi nga inut dan ong ta ba klantam balai namar ba ka hima jongi ka dan bat ka diam namar hangni ngala dem ong himni ba ya ka sik sidul ka sarkar India ka hapai namani dan dia katakan riti sansyar ka ba kerpang ka ba wat kiwan ban wat penia aru ki syamba katakan demokrasi lan ka demokratik banjit ya kinong kitkam banjit ya kinong yalam halala ki jong halala ki sinong ni dan dia katakan sansyar pa ka ba pakaba wat kilong kemiru hangi ngida itu ngina ikha idan kala ka kerdan laka boram namar ngitu kilong mi kin sansyar ya kayeng hasan bat usenrang unmi ha ka darbar ka dasyar bat ke action tikine ki long ki nongrim ki ba ba o long shwa man shwa jongi ula banset yangi ula diangti yangi pateng kumne kumangi layo tena kata kadaw kine khindiat ru ngak be lenti paramangi kinong yakit kam ki soda ki rangba bat pae mi lengdo ki beladan ni ba kinang ai men sim chu yangi kumno bangin penskam kumno bangin penne damar ngakan mau haka jingtho jong babu jiwan roy uong kanyam ki khasi kabamut ni pher lala ka jong ka longi ni pher lala ka jong ka shnong ni pher lala ka jong ka rai ni pher lala ka jong ka hima ni pher lala ka jong ka ilaka bat wat kiwe ki raj ya pher ka pa ngej ka da na kata kada u babu jiwan roy haba u thokot ru wat nang saindur ban nang kong du ya kaneka yeu selong jongi udeu jiwan roy bat unang persan mesin ya ka jing penet tenrai ka perkat tenrai hang ni hari kasi jongi udeu jiwan roy te ula ayangi da kata kam bensim bangi dei ban wat benia da ka baong ba ngidan lala ka jong kamut kanem kita ki kasi lala ka jong lala ka rak lala ka ilaka te kine ki ngak kerpa jengi paro angne bangin nang ya rung man ya kelat ya kaladem tenang bangin nang penha susu ya kan ka sansyar ka kada rangkat pada pae milendo ki balaya lam ki bala ai bor ai sor ngi bangin nang ya tre susu ban nang hamha susu kan ka sansyar kada ba kane ka jinya kane ka sansyar kada kat kum ka ba uba nikhas roy hapo ka jing yalam jong utau primer panang kong tam jong ka Assam state jongi uto Gopinath Bardalai ula banglong chief minister panang kong jong Assam lengba jong une nilayo ya kata ka sik sidon ka ba south li kita ki jilla jong ka thai north east kawe ka de ka Meghalaya ka Assam ka Tripura ban Mizoram ha Assam masya yo kidan kini ki Bodo kidan ki Kutch ki Hajong ki Rabha kidan lala ka jong ka autonomous
ti hagaju kapor hiru hangni hame galayang dan laiteli kita ki autonomous district council jungi